To pen internet yalade dagi jankup badon akor ongga khtin ge jomblai lapide shinrang lapide kenthai ngam kran tangi kenthai agane kapor la da puli na ganang kong Timothy gal nong ba ar gal khot ba khandai do khat we ko ongkum nien kumju ru bagi kenthai kin pen internet yalade ha ga jankup badon akor lembat ka jing shida bat ka jing sngaw adkar om da ka jing thansnyu lane da ka ksiar lane da ki paila lane da ka jankup ba kordor henrai ka ba dei ken ya ki kenthai ki ba pen pau ya ka jing long ruble dagi jingle babha to ai ba ka kenthai kan nang ha ka ba sngap jar da ka jingko mu baro anga khtin ge jomblai to pendon burom ya ka met ka phat ge jompi da ka jing riam ka ba pendon burom anga khtin ge jomblai om da ka ba penle ranya pi om da ka ba that ya ka met ka jompi da ka ba pen igil bong ge jompi ke shadam ge jompi ma oi pi ka khtin ge jomblai ka hikai ya ngai pi ban riam la pilong shinrang la pilong kenthai kumjo wat nom riam kat bagani ka perthai ka hikai pi ban riam la da pin bot ek style jongani ka perthai ngoi pi ka jing em ka jong pi kan jot kum ubanget kum ka banget ka don kam yang aba pi ban compare la de bat ka khtin ka jong blai ban bot ya ka e ba ka khtin ka jong blai ka hikai na mata ka jing em ka jong aba jong pi de da mar ka khtin ka jong blai na gi khat ar gi ro ka khot ka ba ar ka ong wat pen seriem merengkat yala de bat ka perthai henre de pen kala durno ong khtin ka jong blai la da pen seriem ong pi ka jing em ka jong pi kan jot riam gum ba khtin ka jong blai ka ong ban pendon burom ya ka met ka jong pi ubleu dong kurkhui pi ubleu dong yo ka burom